Ka jingpynïeng subhai fi baro shagane san ji shakri jonga KUT-APPHIRA ka jindwai bar ka jingerku kalong ye fi baro to fin long ge bala kerku ga chumotrai ka kerteng jen ga khubor kalong ga jingpynïeng pat ya ka tabernakl ka U Dabid la sengnong rem da ke kitab jongonong ye sulupa Amos kalanong ka bekendai ge khot khatway ter hagada ka sngi ngan pynïeng ya ka tabernakl U Dabid ka bala kelan bangan pendam ni ke jing penpei jongka bangan pynïeng pat ni ke jing tua jongka bangan tei pat ya ki kumjo kumba hagisni menbarim bakindub yo ekabasa joga edom bat ye kita ki jet benri baro ekabala khot da ke kerteng jonga ongutrai ubalale yekane hakmi kisni kinwan ongutrai bau nonglur unlat yu nongat bau to bayu igisawan yu ba bet yu sembai bagi lomba kin penjal kawan tiang bagi lomrit baro kin omno tiangan penwan pat ya gajing penwim ki Israel ki beriu jonga bakin teipat iki shnong bajot bakin shonga ki bakin thongi ki berisawan bakin di ya kawan joki kin thau ki peru bakin bam yo so joki bangan thongi ki halagari bat anam ratno sho yaki na lakari kabangala aheki ongutrai ublay jongme ka jingpynïeng pat ya ka tabernakl ga U Dabid katkum ga jetulupa U Amos ka kren ya ka jingpynïeng biang yekari Israel halaga jonggari ka jing te biang yegani gari henry bonsien ke jetulupa jongani tulupa ki judan ya ka jingpendep haki ar bentar lani wat lai bentaro Uni shakri jong blay U Amos ubadai nagashnong etekwa udai unong rep udai unong ri jingri udai bril jong blay uba im ga jingim ga shisur shidur ubala yaine halaga jong ka kam malashnong halatao ringkat bargayeng ga sem ga ju uba minot halaga jong ga kam uri ke jingri u im ga rep karyang uni du bril u yaine halaga jong ka kam ka jam utrai khot yanga barbi bangim dei ban le ran yakakam gabangi tray minot akadu kakam kababi tray utrai ungur khuba dar ringkat haga jim jobi kat gababi le tray na do gaman sim utrai garu karep karyang ka tray ka kta jobi uri Amos uri briru ubran ka jere ban ublay ushakri utrai udan yagapor ban shakri ban mani yo blay Uimga jingim, jongga jing plot por ban shakri utrai. Ulanang san, ulanang roy, haga jing shakri oblay. Ulanang rangba haga jingai dakabau yat bat utrai. Bat hagi por jongga jalanti jungu bat utrai. Ulaya kren bat ublay ula penpa ula kren ru hau Amos. Bau ni ubriu jong ublay. Ula yo ika jing penpa ublay ula penankam halashnong. Bat menta kala I ika por yau. Bau ublay un pha ika kam. Kabak kham kabak kham kraba kata kalong ban mi nalashnong. Ban ilaga jong ka kam ka jam. Ban ban shakri shabar. Nalaga jong ka shnong. Ban ra ika khubor ka jong utrai. Shigis iem giba khraba turi kinong sensha. Dan na preng jobi. Fiyaine ban shakri ban mani utrai. Kala kala de ka pori bi. Ban ya shaka jingkhot gaba kam sharing ka jong utrai. Hallelujah. Ba uni ubriu jong ublay. Ula yo aga jingpen pa. Ula yo snow ka khubor. Ba ula mi ban kren. Kisnem gi por jong ka jing sedang ban shakri. Yo utrai. Kajing sedang juni beri joble ban kren ke khubor utrai. Kadeh ke por kajing sensyar usim jerbu amu baar. Hagane ke por garon ke sensyar kharar. Keroi ke kio. Bat nangta ke ekonomi ke yok ke kot ru. Keroi. Karon kata ke jing manba. Haka yok ke kot. Tangba. Ki beri ki badan ki kadan ki bajrong ki manba. Ki rius pa. Kat bagi badok ki dan beri ke jing ke jing jenjar. Kadan ke jing mani beri tau. Kadan ke jing bomsap. Karan gajing knyok benyi ke bedok ke besok. Bau ni upri jong balai ulami. Bau la kreni ke khubor persha. Ya ke henriu tuli ki rig ba marjan ki badan marjan bagri Israel. Ke khubor jong gajing bishar ki ri. Kamat pereng jong ke khubor jong Amos ke gajing bishar. Persha gajing bamhok. Baru ong ini ke henriu tuli ki ri. Namar lai tuli shisha namar sau tuli. Gajing bamman ke bakini ki ri ki lale. Kinom light na gajing bitar, gajing bishar gajong blay. Ba ndala kreni ki khubor persha ki ri mamarjan. Ukren sasya kahima Juda. Hagabau don. Nang tau ra rui ke khubor syakahima Israel.
baru kren kemjut nama lightly sautuli ke jing bamman ublay unum ri ban bishar kabamut nama ka pop halo jaga pop ka kini ki ri ki hima ke jabri ki lale kinum lai na ke jing bitar jo ublay kinum lai na ke jing bishar ke jo ublay larang yele ki pop bat ban buri ki pop yele sagoi pat ka pop ni kentan ka pop halo ka pop larang nyam kala ka bamut mana berbiru ninjak no kumjo kadai bangin kelak bamot kadai bangin pai shoblay barhaba ka sngi jong ka jing bitar ka jing shar joblay kanwan wang new shakri joblay kumne Amos lenong ka baar gar khar ba khasa baka bor pet no akan du no bastet baru ba khlan nomio pen khlan ya la ka bor lemni wasat unum pen em ya la ka mensim ka jing khlan ka jing la ka jing smo khlan haka singshar kharar kanum la ban pelat na ka jing bitar ga jong oblay ka jing khlan ka yo ka kot ka jing dang spa dan po kanum la ban pelat yangi haka na ka singi jing bitar utra barga bor phet kan du no bastet uba khlan unum yo pen khlan ya la ka bor lemni unum yang uta uba bat ekrenti Pidan kitiara pom kitiara da riru kinam laban pelat naik ke jing bitar ke jong ublay baru tahu bastet ki gejat unum pen emeladi lemni utu basyong kulai unum pen emela ke mensim baru tahu bayau mensim apreng ki bakhan un pet yam no lingkhot hala ka sngi angutrai haga sngi jing bitar jong ublay ninam laban light naik ke jing bitar ke jong ublay da ka bor ke jing khlan ke jing la ke jing tibet ke jing start ke jing champagne ke ega bagi don kanam laban pelat Naka sngi jing bitar ga jong oblay. Uni ushakari jong oblay Amos nangta Ukraine. Shigi siem Ukraine shigi nang sinshat Ukraine shigi ba danbor. Wong to sngaw ye kani ka TNP ki masi ga bashan. Ki masi ga bashan ka mabmut ki brio ki bala sasngat yeladi. Kum kiti ki masi na lom bashan ki bala sasngat. Ki la plong ki la sngat. Nakita ki lom seiso. Lom jerngam juga bashan, snowy kane pi ki masi ke bashan, ki ba shong haulum Samaria ki ba le benyo ba duk, pi impoho ilade pi sasnga ilade pi knyat di baduk, pi knyat ki ba kerdu, ki ba ong ha ki tragedi walam, batu ingin ya di, ki ba khwan mentoy ban penhontang ilade, utrai beli ulas semai dalaga jing semai ba khod, dalaga jonga jing khod, ba khami ki si kenwan, ba kin shimno ya pi. Dagi beno baki dagi basa napi dagi khwai dokha phi ba sasnga lade kan poi gapor ba phi ngat ka jing bishar blai ti phin le bi no ma ke jing twa ka way baro bet ya khmat joga ba ran bread ya bi ha harmond ongut rai na nangi puli nanong ban riu Amos kordit e dagi ba shong suka sayan ke ba sos kemolum Samaria ke ba donna na ke ba kongsan jiga jabin riu Hakiba gaying Israel kawan. Kiba shong sup. Kiba shong sngai ulum sayan. Nangta. Wang hang ni sesu. Khot kabalai. Pi kiba penjrai. Yaga sing kiba sneo. But perwana jan ni ka jing shong ka jing le jubor. Kiba thia haga jing thia banyak hati. Kiba kren ka jing riu spa. Kidan ki dak bangla. Ki pak kidunan. Ki thia haga jing thia remdo berhati. Ki kirbet jaliri ki palong. Kiba bam. Ye ki kholang berat. Naka kanon. Bat ki khon masih. Napreng kasem na ki kwa o ki yo ba ban ba ban khawai dawai ki ba rwai ke jinwai ba thala ki sur jog bela ki ba thale di ke jingtem ba thmai ku U Dabid hoy ki im ke jing ba kum kane ka jing khwan spa ka jing shong sok ka jing khnyat ben ba do henry ki rwai shemen sem ki rwai ro yo blai ki jinwai ba thmai ki di ki bri bran kardan ka bor ki di ki riuni am ki khnyat ben ki le ben yigil bok yigil baduk ke besok ki khnyat ben ki le ben ki baduk ke besok ki badiwan ni ki khuri he ba sle le di ki jing sle ke ba bhatam ka jing sle rem dor ki sle ki diwan khuri he re kim so si ye ka jing jinjar ye ka jing e jong jacob ka ba mut jong pailang jong blai jong ki brio kim prakhanam da jong ki khani ko khubor jong kajing maham kajing bishar kajing oblay kabau shakri jong blay Amos Ukraine hagalan ang gabasan khot wang wat you try pin im ba pin yo im dan tanggo bikalan what you try pin yo im wali wat ke jaka kantang ke jaka le niam ke jaka mani blay henry ke ka por ban what you try la bi kwa ban yo la im what you try hallelujah kadar ga jing khot jong oblay
yang abadi fi banwat ya utrai la gadai bangin yo im kari gapo bangin kelabot bangin pai no show blai uni syakri jom blai Amos u angru leno besar ke bakalai to pen kre bani kendu baru blai jompi pen kre bani kendu baru blai ka sngi bishan ka ap ka akhir ka sngi juga di bishan ka ap pen kre bani kendu ba uni blai u blai juga di bishar persya ka jimam hok ka jim bamat apreng jong ki khubor juga jing bishar ki khubor juga jing khot juga jing kalabamot ki khubor juga jing maham donru ko khubor jong ka jing kirmen na daga ban sawan utra ayu krel baju Amos kan poi ka por bangan penyeng biang ka tabernakl jong David on penyeng biang ka jatmer Israel kan yang biang na ka jing jot ka jing pra ka jing klam la jot la pra ka ri la klam u blayongan penyeng biang an te hawan te biang ya ka jatmer Israel ka dur ka bal are ka tabernakl jong David ki basa na ka jatmer on yo biang bakin wa yo try bakan ka jing say so ka jing roy ka jing scam hallelujah ka jing penyeng ya ka tabernakl jong David ka kren ka jing penyeng biang ka jatmer Israel Henry ka jing kedau ka ban sawan kum ka je thulupa ka jing sno ba ka jing penyeng ya ka jing shakri blai ka bashisha ka jing mani blai ka bashisha hallelujah hari ka jing wan ji ki wi pe ka jatmer ka jing ki kristen jiu kimla priang ka jing wan ji ka gentle ka jing ki prinsau ya kane ki kristen gentle la pim le kumbale ki jiu ot share le kane ki niam rukom jiu pinum ya jing pat em upol lam ki ki shakri blai ki lawan she Jerusalem an to jimot me ki apostle kadan ka apostolic council of Jerusalem hagani ke jekran ki la snap ye ke jekran kim poi shaka conclusion andala yang Petras yang Paul ki tho kumno ki poyalap shike gentle kumno ki i ke jing pen em ke jing trayo mer se khoi hapring ke gentle klemda pendep i ke jing hikanyam jige jiu uyang Jacob wong kani baro kabana snap ke jing pensha je ni ke shakri ke jong blai kadan je sno ba ka je thulupa ke ne thulupa berkawai ni kita ke jitul pakari ban pen yang biang ka tabernakl jong David kanang bagi basa juga jatmer ke nya wat ya utrai hallelujah ka jing penyang ka tabernakl jong David ka tabernakl jong David ka dei ka bala penyang holom Sion ha ka bau David ula thong aspa prabu prangot kinong rai kinong tem ula phya ikini ke aspa prabu pra arbusau kenon khat ngot ko ke kenon bakin yang haulum Sion ban shakri utrai ka jing rai ka jing ro ka jing mani ka bak khlam sange arbusau kenta ka shisui nyusi ka shiteo khlam sange ka jing rai ka jing ro ka jing mani balai haulum Sion u blai jungo ra baneng wong kanir ka jaga show jaga ngarwani yar hane ngan pen po igare u David ka sharak ka sinsha kharau de kan mlipno kan ga ji shay ka bakan sim ngan kerkhu legi bri ke bran hakahima sinsha ar ka jong David nomar ka ji penyang ye ka tabernakl juga jero ka jimani hallelujah utrai ka ban penyang ye ka dur ji shakri blai jimani blai ka im ka ram haka jalam ga juman sim kho jong utrai hallelujah kan ga jindro ka jo utrai ka jaga kan ga ji pensle ka jong utrai hallelujah yangin kala ka mot yangin nge ka gospel yangin wa ka khwam jong blai yangin tei ka jing ro ka jing mani hak rimpa yeng jingi hak emlang ka salang hak balang bagidan hak snong ke tha hak district penyang ye ka tabernakl jong David hak baka jindar ka jutra kan on here ka buram jutra kan pa bar ki bai pa ki jabin rio kin yo i yo blai ba em hallelujah oh ni dan ka jing don jutra oh ka revival juga jero ka jing mani hak ri ka jongi hallelujah ringkat ka jing pen pa ringkat ka jing ai ka jong sibako nin rong shaka pertai ka bakan jong sim hallelujah oh kinong tem ke la pensle kinalam jurai ke la pensle ke ba sim ko ban ra haga dimension ke ba tmai ringkat be ke jing ai juga jing tholopa pin rong shaka jiro ka jimani hallelujah oh hallelujah la yithu ka jisisha jong David kidan ki bana ke yung heman kinong pot nong tem ki badan ka jing sotho ka jing tholopa ban pen khani ka reng ka jong David ki badan ka jing sotho ka jing ithopa nakatien man ya rap ban pen khani ka jing shakri jong David ko musim ka jing shakri juga jiro ka jimani ringkat ka jing pen pa ka jing sotho ka tem ka jong oblai kan pen khani ka ministry juga bri jong oblai baginang yat shapran hallelujah
Pidani ka jing khot na utrai. Pigana lam jirwa jiro. Piginong tem hallelujah. Dang jing rai batumai. Dang jing basle batumai. Dang jing penpa batumai. Dang jing shakri batumai. Dang ke batumai hallelujah. Baka buram jung trai kan pau. Ulo juga buram blai untak. Baki cek den rega bel sarong ka nong ba ka jela. Ka perthai ken yo I ya ka buram ka jung trai hallelujah. Yang ting shine ma ka buram trai kala pau. Hapi ba penyeng ya ka taber ka jung Dabid. Baki cek rega ka jingdom ken yo I ka buram jung trai. Nakam da ka buram choblenga kerkhu bi baro. Ka jing persle. Ka jing dan ka jung trai. Ha ka kertenga jung Jesus Christ. Amen. Amen.